wei ka kali jang ka wei ka self help group kala Shah Thang ha ki breu bampat tip ki de ki ai hajan madan football Mawpat ha ka step sinya lai phoi trek unai tung arja arpun reo kat kum ki video bala sap riang la yo I baka kali kala Bthei Katba ki Thyliej ding gidang ba me ka kat kum ka jing yo lum jing tip la pinyang ka te ka kali ha ka por kum ba ar baje min step henry tang shipang ai la lap bakala kem ding bat Shah Thang na ga ne ka jing ja ka kali kala julor jur na ga jing kem ding par hadu menta ampat shem la tip balai bat manu badan kti ha ba Thang ya ka te ka kali lo ang ba ki pulet kila poi sha ka ja ka ban tok kit ya ka ne ka jing ja ban lap e ki brio ki badan kti ba ya ka dauten rai ja ka jing Thang ya ka te ka kali Ingali Mawpat mo. Long ya ni te. Yare. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Bthei ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya